Kakatang ukpa badokon badaman sem bakod. Amen. Kajing e jong try jing Jesus Christ bad gajing e jong oblay. Lambar gajing e slog jong man sem bakod kendan rengkat bad pi baro. Rengkat piru. Kohan men kopara tong nangu oblay try kan rad nagbanta kanay kasngi kam tame kajing ri kajing sumar kabaul ahingi menemit kemit kabasuk kenjai ula ahingi. Habang isdang ya kanay kasngi bat mai tongin IT la de ha kejing sumar jong try jungi balang ba kejing don rangkat kejing ubat ngi lang ba kejing kerku kejing ngi la bat pendap hok ya la ke jong ke kamram kabang de ban le ha kanay kasngi kam tame gidang la su ban wan kam jan su gidang la su ban eju ban sakri ban penbenai gospel kejing ha ki wepat ki breu kiba ngi kendu ha ke jing em mata kesngi kuba mata kesngi ke gospel ke khod yangi bangilong sisa kita ki long pen priang ya ke gospel ke jing den mata grau tong nai ti la de ba un simti yangi ba un krisyan yangi un ai bor yangi ba unang patilan ti yangi ban long sisa kita kinong ra ya ke kubor ba ha ke jing bad ha ke ju ke klimat ha ke ju ke por ko han men ko para abang iwan benterwa ya kanai kamas bekhoj menta tongin penkhoj tongin pensubai lade hak madu belai pa bran borbaro da keba ngia pen map ya ki pop pisang ke jungi ya ki lat kelet ya ki tam ki dona ke jungi baro da keba ngia duai lang ngapla hablai badan borbaro badiapi kohan men ko para bang lele pop sibun da ki jing prokat da ki tin da ki kam da ki jing leklet da ki jing le pala chunga da ki jing le pala chunga da ki jing le pala bakrawe chunga namar kata ngakarpa dia kamaria bukut kabaisa gatei soti ya ki angel berkira kut badiapi ko hanmen ko para banduai nak banta chunga how try ublay chungi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama bigi pop chungi onyalamingi sha ka jing embom chukut. Amen. Raiken rakoblay isneyangi Raiken rakoblay isneyangi Kristoma ko Kristora Johnny Benim Yani Dragon Ragoblay Isnayagi Dragon Ragoblay Isnayagi Kristoma ko Kristora Tongin ya duai na kanai kamas bekhoj ngi duai kerpang na kebenta ke ying kasem jong ba kero bad ikong Margaret puwen bad barok ki kon ki kejengki kam tame ngi duai kerpang na kebenta jong ka penhun puwen ba mata kasngi kan lek jon ya ka jing trai jungka ba blai traken rad unang kerku kerdo ya ka unang dan rengkan barka nang rina sumareka berkomjur maka kenang la ban ri kendong ya ka jinget ka ba ula IT haka berkomjur bangi we pai we tongi duai na kebentai la de giwan rai la ke jong ke jing tmo ya ke jing kwa ke jing trang ke jing angnut ke jingi ha ke jat jong blai jingi ujisu kamta me wan rai ke jing pang ke jing stam ke jing ke jing kerdo
ka ba phi kan du ha ga jing em ga jing phi how jisu ha kan ne ka mas ka ba khoi ko blei me uba ha ga jing pen red yala de jong u khon jong me la pen khi biang ya ka prathei ka bala kalon to ai ki pa ru nge jong me ya ga jing kamen ka ba khoi kanang ba ya ki to ki ba la pen me la kan that na ga jing long rau ha ka pop men ai ki bandap da ga jing kamen bom jukut da trai jing jisu christ u khon jong me ubi mar basan sha ring card bat me ha ga jing yalong ka we jong man sem ba khoi ublei junom la junom amen Kajing pule na kitab Genesis. Ha kito kisngi, Juda ula leche Joseph, barla wong, ko kenrat, na karpaja pi, sya se ya syakri jong pi, ba un kren si kentin ha kiskor kenrat jonga. Bar watcha, ba kajing pitar jong pi, kan kelang persya ya syakri jong pi. Naba pilong kum uparohi, kenrat jonga, ula keli ya kisyakri jong u. Uong, pidon ukpa, ni upara, bat ngi la yatu ha kunrat junga ni don ukpa bala temen bat upara ubrang kena ukun kacing long temen jungu bat men jungu ulayap bat satang mau marwei naki kun kakmi jungu bat ukpa jungu u id ya u nang ta pila ong hak syakri jungpi to wan yalam ya u syanga bat ngandup yo i ya u lemda upara kadu jungpi un wan ringkat bat pi pinam yo i shu ya ka khmat jonga haba ngila lek phai shau shakri jongpi upa jonga ngilia thu hau yakiktin ukan rat jonga bat haba ukpa jongi ula ong khilet biang ban thit jingbam shu yangi sakhndet ngila ong ngimla ban lek her shu lada upara khadu jongi un lek batngi tengi lek her naba hinamla banyu isu ya ka khmat uta ubriu lemdau para khadu jungi udon ringkat batngi anda kumta syakri jungpi ukpa junga ulo ong hangi pitip bakatanga junga kalakha hanga arngut ki kun sinrang wei ula ino yanga bat ngala ong krem artetin ula sya patar lengkot lengkai bat ngam syam layu isu ya u nadu kata kapor nada pikni no nanga saya uni ru balada JAA kabasniu hau pinsalinya pinsapen her yanga u temen nyuli na kajing kuslai syaka nyamra teu Joseph umla kun shu yala kajing sngeu kmat jung kito ki baying hajan jung u balok krenjam pha kin yami baro nakakmat junga kumta endon basa shu bat u habau Joseph lapan itu yalati halaki kemen ula yam teng ye hadu pakinong Egypt kalius ngeu ya kata barka ying kasem uparo kalius ngeu ya kata teu Joseph ong halaki men jungu ngadei Joseph hatu kpa junga udang im ndrei ki men jungu kim nang jubab shu ya u namar ki lakhau e khmat jungu kumtau Joseph ong hakim men jungu ale wan chajan junga ngakarpat ye pi te kelewan hajan barla ong ngadei upara jong pi u Joseph ya ba piladi sha Egypt te menta wat deum sim e shu ne wat so bitar yelede amar piladi yanga shene nama dei ublei ubla pha yanga haswa jong pi pandup yo penne ya kajing im kaktin jong try ada sa chispak sang ba news ba dai pun re
Utrai dan ringkat bat pi. Kajing pula naga gospel berkait kat kum o Matthews. Kaburam ame utrai. Ha kata kapor u Jisu long ha ki apostol jungu. To yelap kat ba pidang lej daong kahima kabneng kalajan. To penkot ya ki bapang pen im ya ki bayap penkot ya ki basanyang lengkut beno ya ki ksud. Pilayo piru to ai wat tap ksiar nerupa nepisa tengka ha kisaipan jongpi wat rapla naga banta ka jingle jongpi lemne artli ki sopti lemne ki juti lemne udingdo naba unong trei udon hok banyo ya kabam bad ha kanong ba ne kanong red ba pirung tawad yaw breu ba biddor hangta ba tosa bad u hadu ba pindami nagata kachaka ha ba pirung hapo ying to ai ka jingkuble jingsuk lada kata ka ying kalong ka ba biddor ai ba ka jingsuk jungpi kan sa haka lada kamlong ka ba biddor ai ba ka jingsuk kan pai biang shapi ba lada uno umpriang snobhaya pi lemne shashkor ya kiktin jongpi to kanterno ya pumpum na kijat jongpi haba pimi nagata kaying ne kasno shisha ngong api ba ha kasngi bishar kan khamjem ya kasadam bat ka gomora ban yakata kashnong ka gospel try
Kohan men ko para ha u Jesus Christ ha ka jing pule ke banengkong ngio sneo ka story shopang ka jing im jong u Joseph bat ka ing ka sem ka jing u ha bakut jong ka jing pule ke banengkong menta ka sngi ngio sneo ba u Joseph hi dalade u ong ka bau blei le ha ka jing im jong u ne ha ka ing ka sem ka jing u kade na benta ka jing bha wala da ki hanmen ki para ki jungu ki la le benyu ki la diyu Henry u Joseph pat u yo i ya kata ka jing le ben ya kata ka jing di jong ki hanmen ki jungu u yo i ba kade kamon ka jung blei kamon ka jung blei na mar ba yau Joseph la jit bat la khot la ne la shaban le ha kata kur kom ban sala ben ban sandi tang ban penlaj im ya kayin ka sem ga jungu om dei tang nak banta ki hanmen ki para ki jungu Henry wat ya ka judge Israel barok ko hanmen ko para ha ka jung im ga jungu ga jung pi yole se mangi ni sha ban ben ni sha le ben ni sha pe po na ki para breu ki jungi na ki lok ki jor ki jungi na ki hanmen ki para ki jungi na ki bahinga sem jungi hatung yo ina em ya ke ke bala jia ha ke jing em ke jung ga jung pi ke bangi sha le na ke ti jong ki we yu ina em ba ka ta ke dei ka mon ga jung blei ba ka dei na ga banta ka jing ba junga na ga banta ka jing ba jung ki we ba kum juru na ga banta ka borom ka jung blei u Joseph u hikai yang ai pi ko han men ko para menta ka sngi bangi dei ban pet bangi dei ban yo i ka bajia ha ka jing em ga jung ga jung pi yola say ka dei ka babha yola dei ka basnusi ne ka baktang la ne ka penjenjar ka pensosad yang ai pi ka dei ka mon ka jung blei bat ka dei na ka banta ka bha ka met ka jung ga jung pi na ka banta ka jing pen em ya ki wei bat kum juru na ka banta ka buram ka jung blei bat habang ipo ya ka gospel ba manta ka sngi ngiyoi bat ngiyos ngau ba u Jesu u krenshai ha ki apostol ge jungu ong kat ba pidang le pi hap ban pen priang ya ka gospel ke jung trai kam ta me to pen bana ha ki pa baro jong kene ka prathei ba kahima ublei kalajan kahima ublei kalajan to kala ka pamut kane ke dei ka hukum lane kata ka kamram ka ba u Jesu ulai ha ki apostol ge jungu ban le shasastala ka prathei ya lab ya ka gospel ka jung trai ba maki kamta me ki to ki basngap ki to ki bios ngeu ki to ki pediang ya ka gospel ka jung trai kin yo ya ka jingker khu kin yo ya ka jing em bom jukut mangama pi iwe po iwe ngilong kita ki apostol ge jung Chris ngilong kita ki nongbot ju ki jong utrai dalade ula jit ula khot yang nga ba de pi we pe we om dei tang mangi ki lengdo om dei tang mangi ki runiam Henry baro ngidon katna ka kamram katna ka deity kata ka mandate ke ba utrai ula ai bangin le kat shabangi le om dei tang ha ka jaka ka bangi yeng om dei tang ha ka jaka banga chong re kat shabangi le ngidei ban pen priang ya ka gospel ka jong utrai ngidei ban pen bena baka hima ublei kelajan kohan men ko para mangama phi ngidei ban le ya kene ka kamram ka jungi haman ka sngi jong ka jing em ka jungi kam dei ban sange what 3 minute ro kam dei ban sange ne ban kudno tang ha kane ka sngi ne tang hala shai Henry kanang dei ban yai piteng ha ki sngi ki ban sabut ha kano gurkom ngidei ban pen priang ya kene ka gospel ka jong utrai da ki kam ki ba ngile da ka jing im ka bang im ka jing im ka babha ka bang im haman la kasngi ka dei kataka ka bangi pen priang ya ka gospel ka jung trai habang i ba ki we gi don kamenga ngakner ka ti gi jung ada ka jing isnai da ka jing yarab ki da ka jing krishan ki ka dei kataka kam ka bang ale bang pen priang ya gospel ka jung trai habang ya kren bat ki hanmen ki para ki junga bat ki lok ki jor ki junga halanti hasang ki ne ha kano ke jaka kadai karkom pen priang junga ya ka gospel kane kadai ka ba
try Jesu hidala de ukhot yangi hagane kasngi ko hanben ko para kano ka bangi le kadai kata ka kamram ka jung pi ban pan priang ya ka gospel ka jung try to ngin ailat baki way ki paralok ke jungi ki lok ke jor ke jungi ki hanben ki para ke jungi kham tame ki bangi kandu ha ke jung em jungi baman la kasngi kin yo i bau kris u im hangi kin yo i baka gospel ka jung try ka im hanga but lang ba ka jung im ka junga ya ka gospel ka jung try ki we kin panyang ya ka pan makiru kin yo ya ka jung im bom jukut au ne usnem hangi ki seng jong ka MSFS uday usnem jong Fransalen Youth Mission ka bangi ong usnem bakarpang na kabanta jong ki khun samla habaro kapertei habangi trei ki father MSFS ngi rakhe ya usnem jong ki samla but kadon ka way ka theme ka ba ki khun samla jongi ki sim haw ne usnem ki ong ba live love give Jesus im yo jisu nangle im yo jisu ngilaban I nang tang ngilaban a yo jisu kanai ka kamram ka jung phiru iwe pai we ko hanmen ko para nungong na sabe ngi dai ban imu jisu halade ladangi im ladangi donu jisu hangi ngila ban I yo jisu kajing I kajing yo jisu kam kut tang habang ngai I yeme ko jisu han rei kajing I kajing yau jisu ka dei haki weiro ka habaki weiro ki hanmen ki para ke jungi ki lok ki jor ke jungi ki para breu ke jungi nang tapat ndangala I yo jisu ngala ban a yo jisu den mata kadau nungkong na sabe ngi dei ban I ngi dei ban im yo jisu ndangala im jisu ngin I yo bat kum juru ngi laban ayu ha ka perthei bro ka wei kanai ka dei ka ba u jisu ru u khot yang ai pi wei pai wei pan nang ta pa de jisu ha baw la ayeng ngi ka kanai ka kamram banda ban yala bi ka gospel ka jung trai susu jisu unang khot nang were ngai pi balada sisang ikwa ban yala bi ka gospel ka jung trai ngi dei bandon ka jinglen lade na ka jings ngobha jong kana ka prathei lada ngi don ha ka jings subha jong ka prathei lada manga ngap habang yong ki parlok yole se